tu kipai ba syaka jing penrung khot ka VPP menta kasngi ha patar khma jirang konsuensi. Kumba ka VPP kala penyar je pat penklanya ki tanat rekam jongka hagini kisngi ki baladab bat ka ba kandang yai penklan syok nang ni syakman. Kumba kala bo ha ka program menta kasngi ka ar kunai tarik ha patar khma konsuensi. Ki nongelam hakmat jongka VPP menta kilahir cha patar khma ban penrung khot ki pait ba jongka jirang konsuensi. Yo i bahagani kadur yo i ba ki pait ba ki yatuj syakani ka jingalang jongka VPP ha patar khma ban penrung khot ani ban khot ban long khot bapura jongka seng VPP. Walau persen barang ba jongka ni ka seng udang don padang kajing chatkan nak konta ka tau ba jong kari bat ke judgment riu ndai ki nongelam jong ni ka party akila hier chapatar khma ban panchaya ki pai ba ye kanong rim jong ka seng VPP nyu i bhang ni uba dalbat nongrum leshim ek banta ban panchaya ki pai ba kaspang ka ni ka seng bat nyu iru yo general secretary jong ka ni ka party di Dr. Ricky Sengkon balapan syaya ki paiba. Kumba ka VPP kala bo ya ka program kumta kala urlong ha ka ba menta kasngi kila yo ban penrung khot ha patar khma jirang konsuensi yo iba ki paiba ki babon ki buan ban sngap ya ka ni ka party bat ki babon ki paiba kila penrung khot ya ka ni ka party ka jingkersan jong ki paiba ya ka seng na kasngi cha kasngi kanang yo bor ban pentulun ya kimat ki jura ki bakta ya kari bat ka jaj menreu ha ka hukum ka ni ka por ka don ka sau kasian nak penta ki khun samla ti ka party VPP ka don ka jingkit kle ka bakrau ya kari bat ka jaj menreu ka syong ha upai ba ban ai ka jingkersan ka barat ba ya ka ni ka seng ban pentulun ya ki kam ki ba nak penta ka jaj menreu